Jingduwai lang bakut bakut bakut. Oh bakut, oh bakut nongpoh trai. Oh bakut bakut. Nongpoh trai, bakut nongpoh trai. Jowai biang bakut bakut bakut. Oh bakut, oh bakut nongpoh trai. Jowai ho, Jowai ha. You try ni go for. Oh, try you want to go banai go to me try. Oh, Jesus, yeah, it's banai try. You can just cry. Lagi ni yang lang ni go for, ni I go lang you try. Lagi dah go dok go bersong go shisha you try. Oh, ulang U Blei Paham. Sngi jingmane shiga babang Jaka. Oh Jesus, trai is spogo yo they see the lot. Say see the trai the jenne big yo trai the Jaka. Oh can you baro trai the jingha the jome ke baro coming you trai. Oh baro Paham jome trai, jingmane Sngi jome trai. Oh, I think it's been crawl on your trai, you stood good jingi nigga pot. Oh, but all I nigga stood good jump. Think it's been crawl on your trai. Oh, no label crawl, but jingiaroh. Oh, but cool, no good thing jome trai. Man can kill you want when you're all oh Jesus, praise the Lord, know my soul, praise the Lord. Praise the Lord, praise the Lord, know my soul, praise the Lord. Oh, praise the Lord, oh my soul, praise the Lord, know my soul. Praise the Lord. Oh, bless the Lord. Bless the Lord. Jingkyrkhu lang yo trai. Aga min sim jingkyrkhu yo trai kata ginangit. Jingiaroh ikan kerteng of a crown you. Oh, barolang in wala. Bless the Lord, oh my soul. Bless the Lord, oh
the Lord. Bless. Oh, we bless your name. Bless the Lord. Bless the Lord. Oh, my soul. Oh, bless the Lord. Oh, I know you try. I know you try. Come and see. I know you try. Sing it on, yeah. I know you try. I know you try. Come and see. I know you try. Oh, say, sing it right. I know you try. I know you try. Come and see. I know you try. Oh, try, I know you may. You are man, I know you may try. You can see me, you don't do jingiaroh. Oh, Jesus. Oh, we love you, try. Oh, jingiaroh, you may try, you can pour. Oh, I be jingiaroh, you jingmane try. You jingai go, you jingmane can kill, you can show me. Oh, Jesus. Oh, we praise your name. Oh, is your name, Lord. Oh, try. Oh, money, I know. Oh, you don't need that. Praise the Lord, no my soul. Praise the Lord. Oh, jingiaroh, you try. Jingiaroh, you try. Come and see. Jingiaroh, you try. Tingin ala nga jingtak, tingin ba jam show try. Hallelujah. Ada nga jingkman tingin pertalang. Hallelujah. Hallelujah. Tingin jip ban jingiaroh you try ni nga jen me. Tingin jip ban lek man ni nga jingiaroh kat show try. Tingin wala ni nga jingiaroh. Here I am. I've come to find you. Here I am to see your grace. Here I am, here I am. I've come to find you. Here I am to see your grace. Here I am, here I am. I've come to find you. Here I am, to see your grace, to bring to you an offering, to bring to you an offering. I have to ask myself one thing: how can I do anything but praise? I praise you are God, you are God. You are Lord, you are all I'm living for. You are King of everything. I want my life to praise you. Take a top line, jingi. Again, one, jingi. Here I am, here I am. I've come to find you. Oh, here I am,
Here I am to see your grace. Oh, here I am. Here I am. I've come to find you. Here I am to see your grace. To bring to you an offering. To bring to you an offering. I have to ask myself one thing. How can I do anything but praise? I praise. Oh, you are God. You are God. You are Lord. You are all I'm living for. You are King. Everything. I want my life to praise you. You are God. You are Lord. You are all I'm living for. You are King. Everything. I want my life to praise you. On your top line, Jingi. Oh, I want my life to praise you. To praise you. All nga hangne, ngawat tangyami. Nga hangne, ngawat tangyami. Nga hangne, makliyami. Nga hangne, ngawat tangyami. Nga hangne. Jingai go shaminga, the jingai go shaminga. The yakulika way I try, Kainan lena marjominga. Yaro, I'm for Kala, you try it up. Oh, me, long U Blei, Baru try. Tanya mingan waya try. Long skin, Lord Balang, jingiaroh, jingiaroh, jingiaroh. Angin wala, nga hangne, ngawan manayo, nga hangne, ngawan manayo, nga hangne. Hangne, Bynta, hangne, you know that. Hangne, ngawan banayo, ngawan banayo. Hangne, Bynta, namarjo nga jingimya, namarjo nga jingimya. Yung laukot ni Klemtingka. Kainan lena marjomingan wai. Yaro, ano ko yung sunir walang Long U Blei. Long U Blei, baru trai. Tangyamingan waya trai. Long U skin, telur barong. Jingiaroh nga jingiaroh. Jingiaroh nga jingiaroh. Jingiaroh. Tingin top na ikigi jingi ni po. Tingin ni rock shusho yo trai ni jimmy. Tingin pertalang hallelujah. Ang ako ang yo sko gusto ko bakam jam hallelujah. Tingin lek men si bora ga jinari kat jo trai ngin wana ni jingwa. Ungai bandon na jingdan jongme. Ngadap jingmane, ban yoro kerteng jongme. Unga kwa, ban yo iya buang jongme. Donut jonga, kaap kermentang hangne. Yunungan syekte, yanungan syekte. Babami don batngi. Me ai ni kabor
balik man. Panginoon, biyang yanungan syekte. Yanungan syekte. Mabami don bangi. Me ayini kabon balik man. Jikmen jong trai. Jikmen jong trai. Long kabon. Jikmen jong trai. Kapit man. Jikmen jong trai. Long kabon. Jikmen jong trai. Jikmen jong trai. Long kabon. Jikmen jong trai. Kapit man. Jom trai long kabon Ungajit balik man Ungajit balik man Ajing don jom ni Jingiaroh Jingiaroh Makin crowd kerteng jom ni donbor Balapan yang akmat jom ni Jingiaroh Maray ko kerteng jom ni Pangin bertalang yanungan syekte Yanungan syekte Mabami don bangi Mi ayingi kabon balik man Yanungan syekte Oh yanungan syekte Mabami don bangi Me ayingi kabon balik man Jikmen jom trai Jikmen jom trai Long kabon Jikmen jom trai Kapit man Jikmen jom trai Long kabon Jikmen jom trai Jikmen jom trai Long kabon Jikmen jom trai Kapit man Jom trai long kabon Kum tangan ruai Hallelujah Kemarniai Jingmen yang amik berkelah Jing slow si Jingmane Kum tangan ruai Hallelujah Kemarniai Jingmen yang amik berkelah Jing slow si Jingmane Jingmen jom trai Long kabon Jingmen jom trai Kapit man Jom trai Long kabon Brola Jingmen jom trai Long kabon Jingmen jom trai Kapit man Jom trai Long kabon Sohthri Jingiaroh Jingmen jom trai Long kabon Jingmen jom trai Kapit man Jom trai Long kabon Trai ngijit balik man Jingiaroh you may try Jingmane trai guy body Jingmane trai give a bit of my Oh we praise your name Oh been crowd you can thank you me You don't think you may try Jesus Oh we praise Oh try to go no go sngogo trying yang kamat ujung kanjo Oh ngiwan man buram tra igu jingdan jamil try igu jemme yang snobha try jisu igu jinari kanjo me Oh Maria that Lord bring Jimmy I will seem Jimmy try that again right Jimmy Oh
bala ban yeng akma kabun jomi sim kisim trai ki trai yuan ban mani utelet unpla kosil kinder ban mani undan bala ban yeng akmat ka kertai akmat ka agin wabin ubasdan uwe bala ban yeng akmat kabun jomi Yusim kisem utrai kitrai niwan anmani utelet unpla kosil kinden anmani undan bala banye akmat ka kertai akmat ka kertai singin wabian om don bala badia om don bala badia akmat ka kertai kertai jomi kaba krauta kertai jomi donbor badan bortam Ktien jomi dabda buram Ktien bakram uji sukres kismat jing sensha barok Jai real baro kikia bu jomi utelet unpla kochil kinden banmani non bala banye bertalang kemat ka kertai berkemat ka kertai om non bala banye non bala banye berkemat ka kertai walang hynrei Ktien jomi kaba krauta Ktien jomi badan bortam Ktien jomi dabda buram Ktien bakram uji sukres om dan bala banye om dan bala banye akmat ka kertai om dan bala banye om dan bala banye akmat ka kertai menyusul hynrei Ktien jomi kaba krauta Ktien jomi badan bortam Ktien jomi dabda buram Ktien bakram uji sukres oh people crawl on you try oh try you and money me try oh Jesus
could think Jamaica dry, you want to give. You could think Jamaica dry. Oh, because you can have my death. You can have my plan. Oh, I think just the real dry. You can check crown dry, you can run Jamaica. Oh, you can crown dry. You can give, you can think Jamaica. Oh, you know, Jesus, in Jesus' name above all names, you are worthy, you are worthy of all praise. Oh, my heart will sing, my heart will sing, now great. Jesus' name above all names, in Jesus' name above all names, you are worthy, you are worthy of all praise. My heart will sing, my heart will sing, now Jingiaroh. Do you know how great, how great, how great is our God? Oh, how great is our God? Oh, how great, how great, oh, how great is our God. Oh, I say, sing it all, man. How great, how great, how great is our God. Oh, how great is our God. Oh, how great, oh, how great is our God. Oh, Jesus' name above all names, Jesus' name above all names. Oh, you are worthy of all praise. Oh, my heart will sing, my heart will sing, now great is our God. Oh, my heart will sing, my heart will sing, now great, oh, is our God. Oh, trai and Ri-Bhoi, jingkyrkhu, trai. Oh,
Ngenge fiyo Sngi jami kat Sohthri. Dingin buram lang yo trai ngin mani lang yo ni po. Oh, stang mani ga jingkyrkhu. Oh, we worship you, Lord. There is no one. There is no one like you, Lord. Oh, we praise you. Oh, you're worthy to be praised. Oh, oh, Jesus. Gimpen krawi go puteng krawi go ipat ke kerten. Wengi wa mapen krawi ange ke kerten go bakut jome trai. Oh Jesus, rangi wan banda matrai Jesus gi kijan jome. Ban mani me trai Jesus belong skim jing. Belong skim belong trai. Give a day a try, but Ri-Bhoi, you could take Jowai. Give a day a try, Jesus, and Yang, a command to Buron, Jowai, a try. Hynrei, you small more, a try me, I in the light. And you can jingiaroh, Jowai, and you can jingiasyllok, Jowai, a try. Yang, a try, so you see the try, and you can jingiasyllok. Oh, but Balang, the longest him, is here. Oh, my love will try. With reverence in my heart, and I come before your throne to worship only you. Diengdoh shisha juga jingmane, shisha yo trai Nongpoh. Kelat no iki barok kebingi shen kebingi kynduh in I show try go bahata here in your presence. Oh, my soul is satisfied. Oh Lord, when I worship with all of my heart and soul, when I worship you, oh, with all of my life, with all of my life, again, the dot note was slow. I don't know what's wrong. Oh, can't you make a one? Can't you make a one? Oh, can't you make
Wan mani tang yani Bat banai ngorudi Dua lagi dua Oh jingdan jome Ha jingdan jom Oh mensim kedang jinghoi Mensim kedang jinghoi Oh shisha Oh amangamani Oh dado nur pneh Sngi Oh amangamani Jingduwai na Jingiasyllok Ngobrol lagi dong ya sisi Jingdan jome Oh jingdan jom Mensim kedang jinghoi Shisha Oh amangamani Oh dado nur pneh Sngi Oh amangamani Oh na Jingiasyllok Oh show me your face Show me your face And then gird my legs That I might stand in this holy place Oh, show me your face Lord Your power and grace That I would make it through the end If I can just see your face Ginong pinpao kadul jome Pinpao kadul jome Oh pinpao Rizkem gikjan jong Udanglah Yang Jaka Bynta Oh Patingin buram lah ini kepo Jadi Ginonglah Pau kadul jom Oh you kabor banjing aye You kabor banjing Badan yaini adupaku Ledangan yo Sisi Ginong Ginduwai bingin ni Jingduwai sisi Ginong Pau kadul jom
เป็นป่าSngi jona Banganlah yang Jaka Bynta Dan pau kan berjauh Oh yang kabo Yai aduk batu ledangan yoni Mai belang blei berkuat the trai Yang kemat jom trai Jesu Gedok yang berskol go trai Jesu Skol gijari kat jom Dan here try a Lord jum. Dan power try go buram jum. Oh, ngem kwa bani go way pada try, ngem kwa bani me. Oh, ngi try. Go bor mi jingai jum me try. Buram Jamaica try, Buram Jamaican power try. Oh Jesus, I think a dog no go betrang the try, I think a dog no go besmia. Ban mani aga kerteng go bakut Jamaica try. You just go shisha try me I ini go po. Ang ini kelat ke berkodor trai Jesu bingiyok banyang dam ke kerteng ke berkut jame. Ingat ya trai ke jingmane ke jingiaroh ke jingiaroh jingiasyllok ke het jame trai. Shibdi ini ke por trai lam ini ya trai do mensiam jame. Ai rot shame ke burang ke kerteng ke jong Jesu. Amen blei kyrkhu ini ke por plabat. Naduk mana man step hakapor banga duai hapo yeng ngayo sngo ya gawai ka jing penpau ka jing pen sngo thu ka jong blei ha jing shisha ngala klet hynrei hakapor badang sedang biang ban worship yo trai u blei pen kan mau biang ya ka ego bola penpau mane u penpau biang badan bapang ya ka skor ka man ka jong phi hidan ka jing shitam ha ka skor ka man ka jong phi mano kita song bhapani da dak ka barak ti Jingduwai naman tajong pi. Amen. Praise the Lord. Mano dia, magi babon. Praise the Lord. Dan na preng jong pi pila kamjur ga jing shitom shapo ha. Tungin niya duwai lang barok height naman tagi ni pang score baro. Jingduwai bo blei un pen kia ayaki. Bikin yoy ga jing pelan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Try ngawan lami ki kun ki jong me go try Jesu. Ki bela prawe ki la pen pau go try ki jing shitom skor ko ba me mela kular ba por ba duai mene. Me kwa man pen kia e ki go try ki go por try. Mdoni e yang ibangin le en tang man shinget go try. Yang ksang di badan bor jame bat ko ktien ko jong me ko ba mela ong nga pa ela ko ktien. Man pen kia ga go skor ko ba shitom baro. Kandalong kia ga jing jingam Nam ke jauh Yesus Kristus, aturai ngai ngu yame go try. Oh, thank you Jesus. Ngada pelai luai je ke bor ke jang me ki go try. Dan ke pamla ban me ablai be ye jang. Thank you Jesus. Thank you Lord. We give you the glory. Hallelujah. Dia nak puan ngina pois ke baik Bynta kata kada ke bangin yo ban lum no igi jing ai ke jongi. But shwa ban lum igi ni jing ai ngas ngau ban khat ye I. Gong bahun sim bin pen kentang gi jing ai gi bagi khon gi jong blei gen sano but hadir nang to praise and worship pat kan nang yalam kat badang lum tong nya punya doai
ko pa chang yu ba beneng u blei ba thau ya ka beneng bu blei ba thau ya ka kynduh ngawan nak mat chang me ko trai da ka donbor ba sngo ya me trai chi su namar me long shisha u blei ba ha pala trai om don shu shisha ba ko me chi su trai nga sngo ya me trai ba me ai biang yingi kini kalat ko trai bingin don kini ka jaka trai bangin wan ban mani bangin wan ban yaro ya me ko trai nama me la thau yingi trai bingin long kinong mani ki ba shisha ya me ko trai chi su ba ko dor trai nga ra ai ngo ya me trai ka bangin dang rong shi ka ching mani ka jingiaroh ngayo sngo shisha ya ka ching dap ka chong me kini ka jaka trai la pendap yang i shisha do men siam ba ku chong me trai la pendap shisha yang i da ka bor ka chong me ko trai ngadang ngai ko pa kini ka jan me ki badan ka ching pang ki badan ka ching shitam kin yok ya kat ba kidang mani shisha ya me trai chi su ba ko dor trai ngawan khmat chong me trai sha bangin lum ki ching ai ko pa khmat chong me ngada dwai ko pa men bo atrai ka donwar atrai ka ba kemen ya baro atrai ba kin no sha kam ka chong me trai namar kin long atrai ki bangin la ban pen yar ya ka hima ka chong me trai bangada dwai ko pa bikin long ki ba khuat kini ki ching ai go baro ko trai bangin la shisha men pendan kam hok trai nak benta ka buram ka chong me ko trai chi su ba ko dor trai da kar khu na ma me ko trai ki khon ki chong me da kar khu na ma me trai ka ching ka ching khya kham tam ko trai men kar khu ki ka ching long men siem kin nang yai roi bet kin nang yai roi trai nak away ka sngi sha ka way pat trai kin nom sa ha jo ko trai kin yang shisha ki breu trai ki ba shilur kin yang shisha ki breu ki ba khrau trai nak ni jaka ko pa trai nga dwai ru trai shi kentien trai ya ka ktien ka chong me trai ka ni jan me trai nga dwai ko pa ya ka ching pen slek ba Thamai trai sa sisian trai ka ktien ka chong me trai kan mi na ka jaka trai ka ktien ka badon bor ka ktien ka ba panlai trai ki shakri ki chong me ka ba panlai ki khon ki chong me ka jaka ko trai kin mi trai rangkat ka ching pen slek ka chong me trai ba ka ktien ka chong me kan yo ban long do kan yo ban long snam ki baro i wai pi wai ko trai bat kum jok tu ki ba sngap leng ba ko online trai chi su ngadangait ko trai kin syong trai ban sha skor ka ktien ka chong me rangkat ka ching pen krek ka donwar ka ba slang ka ba thrang shisha yo me ko trai chi su ba dor try nga ra ai ngo bang ra ai lot shwe ka burom ka teng chi su ngadai amen. We place you at the highest place, for you are the great high priest. We place you high above all else. We come to worship at your feet. Jaka badrong Amarilo Ulingdoh Paham Diboyadi Jaka badrong Hadrong Badiwan Shangni Manma Nidam Yami Badiwan Shami Badiwan Shangni Manma Nidam Kublai shibon your praise and worship team ublai upendan kami ki yalam yangi shaka presence ke jong ublai. Tekan ko por shabangan khat ya I Pastor Zenith Khonglah. Nginya let nginya pen kentang nginya duai ya ka ktien ke jong ublai ke bangi ngen yo. Tu nginya let nginya duai.
Try ngawan ban ai ngu ya me go try ba sa sisin pat go try ngin yo ban bam go try. Yo kpu ba kan jaman siam go try. Uba me go try malaban kre ling ba usyakri jang me go try. Ba shwa ban wan na ga jaka ban yeng ban kan tang yo u try. Ban dab yo ga bor ga jang me ban slay yo go try. Ai ba ga wei ka kan tien go try kan mi ga bor man siam ba ko jang me go try. But ai ba ga ban wan bet na ga do not ga jang me go try jisu ba ko dor. Nga duai yang iki kon ki jang me ki congregation hena ga jaka ben tang beng yang isa sisin ben khoi yang i pen dap yang i ga bor men sim khoi jang me ben wan dori ga do not jang i go try ben in pdiang ya ke ga men ai go try ai ba ga do not ga jang i kan long go try ka ta ga khyndau ga ba go try haban da bet no you sambai jang me on say so go try hadu bam la nyau sho go try the yo ma me ka buram kan dan ga jing ben kala dor na de nang ne go try men yo ma me ka buram baro ni pani kini ablay ka kerteng ki jong Jesus Christ bana Nazareth. Amen. Tengah coach ni pastor. Halo. Haleluya. Tanya orang sesian haleluya. Kedon ke jingsyai hangne. Ngopech tu ngam imat mo kat tu kat ni. Nomor bom don light. Tiga ni ka light bangiyok mentah duk dina generator. Aingu ublay na mentah generator. Tito ublay kyrkhu fi barakhai. Tani ngapor ngina light bech Jingduwai. Kita arli ni pe request sakani ke pon ni ke janmiet kawai na mentah Shillong bekerteng i Braden liam Shang Pliang. Yudang sistem siteng idon po hospital ang tayo po children hospital. Jingduwai bo ublay pun kia ini Shillong mo sistem siteng. Kani kawai kawan na mentah ki ramse niru i kenap ng sistem kerta namar ba isu po. But don gajing mitu lagi dak tu. Don jiwit lagi sneer. But by im like po. We near idon po children hospital. Tanya lek lang nginya ngait lang ni po ni janmiet nginya duai kini ki Shillong. Nginduwai ru mta ki wai ki bapang ki basitam ru. Nginduwai lang hagaju opor. Radon ki bahaya masam jong fing nginduwai lang namta jong ki ru. Ki prabangai barokhai ki syakri jong trai. Kalau filap man kan mau nginya duai lang hani opor hani klapmat. Dagawai ke jingai, madagawai ke jingioi. Tanya lek lang nginya duai. Trai ngi wan akhmat jome go pa ni go por agani ge janmiet ablay go pa yangu ngi songo trai me lum lang ngi trai agani ge jaga trai karnat go pa banyo banyatei ini ge duan trai ge jingiaroh ban mani ya me go pa trai ngi alut go borom shame go pa ni go por ni klip mat go pa melong blay ba krau go trai umdan ge bamla bat me barok long ka bala sudah bat me go pa trai ngi wan ra trai gi Shillong gi khna akhmat jome trai ge ba pang ge ba shitam ablay ge trai karnat go pa try man kner ke kti jong jing snai blai ke jemen ma pan khia no eki try karnat hakni ke por hakni ke klip mat ko pa try karnat ko pa man ngai try badaka jingjam snam ke jemel pan khia no eki try yangi ru kum jo ko pa ngitwai ru try mti ki parlok per jor ki bahayeng ba sem jongi try ki shari ki jeme try adana plan chiki ba pang ba shitam try man pan khia eki ru kum jo try hakni ke jenmet ablai ke try karnat ko pa melong ublay badap daga jipe ke jingsen e ke try ke jingpan khia try ke day ke jimbam try jiki khon ke jame try be angkum ke ting ke jame try mangi pdiang ni ke janmet ablay go pa try daga jinget ke try karnat ko pa try nge duai ru sisen ablay ke try ngi barok dan ni ke jaga ni ke janmet ko pa ngewan chini ke jaga try karnat ko pa banyaro ban mani me try ba kham tam ru banyo sngo ke ktien ke ba im ke jame try ngaduai ke try rap inga try ba kren ko pa ngaduai ke jingai ngaduai ke jingsnai blai ke jame try ke loren ka bat ngilang baro ani ke po ni klip mat ko pa ngado khat karpat yu men sim aku jame try bon khila ilut un hikai ngi try kat bang nang kren ko pa men sim aku jame try un ang please yu try ki jing khang try jeng jing so tho ye ting jame ko pa ngaduai ke jingpan sle jame kan to ke try ke jaka ko pa ban kham tam ka snam ke jame kan tap ngi wei pe wei ko pa ai bagi jinoran kat ke jame kan jor kan khlainya plain jongi try hagni ke janmiet ko pa tang ni ke jaka andai wat ki pa pej na yeng kum jo ko pa hagateng Jesus Nazareth amen but amen
Te ai ngo U Blei si se ni ka por ha ni ka jan miet ye don kum ni ngala pen kre khobor ban kren ngala da prin ru ngala da thwa da prin shibon but ngangai ngala an pendap ika baro khoy hallelujah te wan pun slam shu ika por ngin le be shakti nga jong trai but ha ni jan miet ngakwa ban kren chipang Uwei ubriu Jong Blei, Oka ban kren chipang uwei unong bishar, Abu bishar iki Israel, Kumba arp hosnem ei, Raya perang kita ke arp hosnem, Uni ubriu ule shibon ki don ki kam ki bakrau bu le, Ba don ru ki kam ki ba pensusi Yau Blei, Bat iki bahayang basam, Bat iki kon Israel ru kumju. But utau beriu, ubang kuat ban kran ni gapo ani ga janmien. Day u Samson. Hallelujah. Uka ban kran chipang u Samson. Ayu bah ni ga janmien. Ngila ban yo ke jingikai. Ngila ban yo ke jingsneng. Ngila ban shim. Ye ke ai ka babha ga bangila ban yo mo nag ai ga jingja. Rengim kwa ban buat yaki ai ki basniu an reng ngin shem yaki ai ka ba hallelujah tonya phai bat nga nak ting Jong Blei de phi pe bat nga nak kitab nong ki nong bishar kal nong ka ba khalai ter pin chamang to nero ka khat baning kong ka ngom ni sam ngan puli phi tiki khon Israel kila nang le ya kata ka basniu Pat Ahmad utrai, but utrai ula aino iki haki Philistia saposnem. La donte uwei brio hasora, mdei sora. Nagajai dan ubakerteng umanua. But katanga jungu kalong kabalingki kabam shimka. Uangel trai ula pau haka agada kantai, but ula ong haka hakmi te pa kabalingki. Bat kabam kha hynrei pan sapun kon pan kharu yau kon shinrang namar kata to sumar ngakerpa di pa wat di wan lem nekiat wat bam ke ai kabam khoi nabah khmi pan sapun kon bat pan kha kon shinrang ka serti kan dei ka kli jengu nabah uta ukulung ulong unasar ha ublei nadu ka kpo ban un sedang ban pelat yaki Israel nagakti ki Philistia. Kakmi kajong Samson. Shaman kha yu Samson nga sultanat bakalong kay ba pala. Bagandi kakmi kalong kum kaway nagilong kami. Kibakarpang haga Bible haga ba lawan yathu lupa lane wan ban announce da u angel ban yathu ba kan soyo khon kawai ngi igi baja au Abraham bede be Sarah ngi kawai ke bajaru bon Zakaria mo u kalau jeng Elizabeth ban ngi iru ke baja ban ke Mary ke kami jong Jesus Christ sangut ki kentai sangut ki long kami haga Bible ni shem bashwa makin kha yi khon shinrang jungki ublai upa do angel banyathu lupa balane ban pronounce ban announce baga jingkha juki kalong kaba phala hadu kata-kata amen but don shoot kumai but don shoot dikiwai light ni gini but abangi pet nya keting jung trai ngi bau ni u Samson Shaban kha umpa pun hero yu bakpo jangan ni kami rai ublei la de bi lupa but ublei la jet lupa yu ba unlong u atiar jungu ba unlong uta unasar nadu kakpo jangan kami but finna politer terang tu fin syam ba u Samson andala khayu sini seperti lapun ku bor yu ma uwan mensim jong mensim ko jong blei uwan hu but u yo bor but u yai ma but u le shibon ke ki kam ki bakhrao
Hari ka way bang ipet na ni Ktien U trai bang la puli fi mentan. Ngisem ba U Blei wang unlong unasar. Kamu an Nazarite. Ba unlong unasar. Unasar mo kinasar ki digi brio. Kedegi brio ki ba U Blei la jet kerpang iki. Kedegi brio ki ba U Blei la jet. Bakin pengentang jadi. Ban syakri U trai nama taka kam ke jong Blei. Bat ki kemi ki kepala ni ki kamtam ke kemi ke pun kamdai bandi ya kawan ni ke kiat. Abang asam ke ni ngaso kini ke di bah. Kalau kom tho. Rai kam long kom ta. Te wa kim long mandi wine. Lene kim long mandi kanu ke kiat. Lene kanu ke ban pun snil lene ke ban pit tengit. Nadu ke kemi hadu sembai ru kom ju. Amen. Bat ka wai pin syam. Nang kita jingkyrkhu nong man riu. Dekat beningkong tertel pin syam tu. Ya ko hukum lene ya kata ki ain ki hukum ki bedai bat ki nasar. Lightly ki ai ba ki nasar kim dai ban le kim dai ban kata kalong beningkong. Ki nasar lene unasar dai ban di kiat lene ban kata kiat lene ya kawain. Kabaar kadai bagi nasar lene unasar ma ka serti lene ka kanshi lene ka tari bet bandai haka khli lene kimdai ban khap iki snyu ki jongki lene ban khi yo snyu bat ka balai ka long ba kimdai ban kta iki ki bayap lene ka met yap briu lene ka met yap jongki marat lene kanu rai fina puli ye ka jingim ka jong usamson pinchem ba usamson ma upun kenyi kini baro light ligi anjung nasar. Baru ki anjung nasar ngi pina pule ke story jung Samson terter nang ni pin syam ba pun ken ni kini bar khoi syam la nyo kor ya taka an ke Ktien U Blei ke ba udai ban pen kerpang ledi ba udai ban syakri ba take you try ka jingem ju mo ngi pet pin sa syam ade na bot ba em ke jingem ke ba lingkar ke jingem ke ba auria bat kum ta terter ke ba mshim ya hab ban ke ke ba U Blei u kwa u ban unle Samson Ngong pingan ban mesai sin, uklam ban gerpang jadi, uklam ban gentang jadi, uklam sim serius, mau uklam sim serius, ya kata ke jingkot ke jong trai, eu, udi, ubam, ule ke ba dai ban le, mau ke jim ke ba auria, ba cibun ke ba ule, haga ju kawai ngam kaban angru, ba Samson, ele akai bat ke jingkot, ke jong Blei ke jingem jengu. Utunjuk U Blei, utunjuk U mensem makut jong Blei, hagawe gigan tiang ngalabun ong ba Samson, yele akai bat ke jingiap, Samson, flirt bat ke jingiap. Tangkade ke jingim ke jong Samson. Kau ngatakan dengarkan, kau ke jinglam perang. Samson pindah pay ke jingim jong Samson. Ulang involved But lain ngot ki kentai. Ngan sedang nang ni ke jingkran juga. Samson ngudam jingdai but lain ngot ki kentai. But kita ki kentai ru kimdai ki kentai ki kon Israel and rai kidai ki nong Philistia. Kidai ki nong shon. Kidai ki nong shon ba syurkai jong ki Israel. Kidai ki nong shon ki bakwa ban peniap no ki Israel. Kita nong shon, kita U Blei ru kwa iki, bakinya syongsa, banyak syong marjan bat ki. Kita nong shon kita U Blei kwa ban rat dingkong, nang tu ke Shillong, nang tu ke ri kanan, nang tu ke Jaka bagi syong. Ngilai pulina sedang mereka dekat meningkong ni syamang tu, bagi kon Israel kita lendak no trai, bagi sedang ban mani iki Blei thala, kim sim la badshu, kim sim la sumar shu hukum jong Blei, but U Blei U IT no iki, hagi nong shon juki ki belong ki Philistia, bagi sinsya iki kumba sapus nam hagani kapor. Tahu U Blei mingi syakri. U ailat iki nong shon, ban longkum ke jingikai, balongkum ke judgment, balongkum ke jingbishar, yaki kon Israel, bonsin U Blei, ujupan ki nong shun juk Israel, man kapor, bagi yai light, yaka Ktien ke ju, man kapor, bagi pai de linkdong, U Blei, upan ki nong shun ki jongki, but bonsin ru, kini nong shun ki juan, bagi jujab,
yagi Israel nagapor siya kapor. Ka Bible kay ito ang ni mo ngakan nganong pulisyo nga Bible nga chupan ifi. Ngawang bulang involved but laingot gigantay. Kagantay maningkong mo gaday kanang Philistia. Habaw let to get Jaka. Mo let uhyar siya po yung Jaka. Sa Jaka yung Philistia. Ulay yakaway gigantay. But ulay tenat yakani gigantay. Ulay abe ulay tenat ika one pai siyeng ang Bible. But uang hukpa ba kami. Uang akwa ban syongkorem. Mo ikaway gigantay kinong kadwaday kanong Philistia. U Blei lama Moses udah kan syai. Bagi kon Israel da lele rem kim day ban ai ki kon ki jongki ya ki nongwe. Lene ki Philistia ya ne ki mo ki nong kanan. Kim day ban ya syong kle. Kadang-kadang ga anjo Moses. Kadang-kadang ga Blei upta o Moses ban ong ki kon Israel anda kila rung kila syong kila leit ban syong man sa akari kanan da lele rem kim day man penye kle. Iki kon ki junkie, banyak syang, mau banyak syangka, bat kita kinong mane beli tahu, kinong mane beli thala. Hynrei habau Samson ni kanong Philistia. Ulah kami yamat ika, ulah tenat ika, balawan siang baru ang yukpa pada kami ngakwa ban syangkurim, mangakwa ban syangkurim ya kani kekentai. Kamana po Philistia? Kikmi kikpai kilo ang yu kumno kumta kamdai hatom don si mo nagakur kajai la jong hatom don si nagakur mo nagajai Israel kaba me iman rekim tip bagani kadai kajing pan ki kajong Blei ya u Samson namar ba u Blei u kwa ban sedang ban le lembah u Samson ban yo kadau mo ban le ban hartma ya gidi Philistia baru lalai u Samson la let lang merki pagi kemik lelet yalam saka ying jong tu kentai la don ki jekren mo la don ka Sngi banyak tho bat kum ta ter roi ga besosi ban ong ba u Samson hadin yau Sngi la don ka ta Jingduwai la dap kini bar khait le pen bet kita bar khait ha ke jingi kentep ma fina puli yang tu u hab man ya thu uhab namar ba kitu kinong Shion kinong Philistia kitep ya kata jingin tep kaba u Samson u bo haki bat ki kro bat ki berngam berset ya kalok ke jengu ya kini kentai bat kani kaya thu ka penat ka Ri-Bhoi u Samson menmiet ka Ri-Bhoi bat anta kaya thu bat ka kro u Samson bodu Samson mo uhab an ya thu ya kata jingin tep bat kani kaya thu ya gitu ki sipai ya gitu ki nong Philistia Padu hab man siu ya ka ai kata kebau layakut. Pat kani ka pendam ka penbitar yu Samson. Padu Samson upet na katu Jaka. Hadin katu kat nipor wan pai biang dak kemudian gawe ka jingtmu kata kalong ban let ban pesut syakani kalok ajungu. Kani ka kentai kanong Philistia. Roda ka jingtmu ban syongkremika. Hynrei kupa jongka uklam sya ika. Uang na mar nang mut mamela let mala pet no takadaw ngala I know igadi galak jome ngala I know how to best man jome but kani kadang pendam syu kadang penbitar syu Samson ba Samson ulia ikai kabam sultanat angtu vi ke jingisyam sa pulih na Bible to kay baca kani ke jingisyam ke experience Kajang Samson bat kani ke beriu ke beningkong. Kapelong yu Samson. Ba undu ke jingshania. Ba undu ke jingshania iki beriu ke ba ushania. Ba shania asyu iki beriu. Kapelong yu bonum shania. Wi hakawai ka liang mga pe yu Samson ngai yu doni jinglong sida kendian. Udani tai jinglong mo kam sim kendian. Hari bagi beriu, kisim kabu, ya kan ini jinglong ju,
Samson sulnat usau kumala shatau usau bu syukur lesing alam dong la pai dono ru bat kani ke jinge shem ju bat kani ke breu ke bening kong ke pelongi u ba un pet nang tu bat ban explore ne ban war ki we ki lat ki linti ma kumno ban penhun lan man penhun ya kata ke jingkwa ke do ke jengu kalong ke basdang jong ke jingha ke jengu Samson. Amen. Angit video ay kata. Kabar ngin page pinapage na Ktien U Blei. Finsyamba uni Samson. Dagaba uklembram. Yagi hukum ke Ktien U Blei barakhat. Kebau day bon sumar la dia. Bom day bon le ik ke pun so see you try. Samson ulet here. Ulet shagasa ang the Bible. Kani gade ke jinga day ke jingu bat ka briu ka baar. Pinapai mo de kal nong ka bakhan riu. Dekat man kong ter pinapulih tu. Ulet spot Gaza. Bab lai hantai kowe kenuti. Bab lai rong bat pesut aka ang the Bible. La syong la lai la tiak bat kani gabriu. Katba Samson. Udang belut por. Katba udang pensobha. Ya ke jingkwa brai jung ka do ka jungu. Ka Bible ke itu ingi magi nong shun ki ap yu. Ban kem na ban peniap yu. Hadin magitip udon apo Gaza. Rai siteng miet ang the Bible. Samson ukhe umi ang to. Urat bat jingkang, urat bat ki bim, urat bat ki rishat barakhat, urat lut ke jingkang snong barakhat, ulit lut barakhat, bat uyat, bat ke to ke jingkang, bat ke to ki rishat barakhat ang the Bible. Kani ke experience ke jingiaroh. Ke jingiaday jung Samson bat kani ke briu ke baar, bat kani ke nuti po Gaza. Kani ke penpau ke itu sya ingi, ya kata ke jingiaroh arsut. Jong ke jingim ke jung Samson, bat ke penpau syu ke penpau pelen, ya ke jinglong, ya ke jinglong brai jong ke jingim ke jung. Ban ngin ye page show ni ko poni ko janbir. Jingday ju bat ka kan thai ka balai. Bat ka dai bat halor jung kan ni ka kwa ban kran kambuan ka be dai bat ka jingaday ju bat ka briu ka balai. Nga trai bon na preng jung fi fitem la fidei kibla pulij Bible mo gini gi jingjan nduk ke por khna mo ngilej Bible study ngilej Sunday school nduk mensyana khna ngitip ikini gi ba ngi ya sngo gi gi jingkran gi jingthu khna mo jipang Samson bat ka Delilah bat ka kenthai ka balai ka badan gi jingadai aga jingem jung Samson ka dai ka Delilah kani gi jingadai ka jungu bat kani gi briu ka balai bat ka Delilah kakni ka kren ka thau shipang ka jingkan tat ka jong Samson ya U Blei bat ka jingpan khen mo ka jingpan khen khadu sendon ya kata ka jutang kum unasar na ka Bynta ka briu ngin se pe ngin se shong jo kani ka kan thai ka balai kani ka Delilah ka kan thai ka balai kapelongi Samson bo undo iki kmat do ki jong bat khadu bandu la jong ka jingem jo finu pule ka kani ka kitab khan riu kitab kinang bishal no khan riu dekat besau adu lai pho ter ka tho ikani pi Samson ulayap mat ek Delilah
ya ke jing bahabriu jong ke Delilah but la syu ban penyakhlat jadi haba upet ya ka ula yakmat ya ka ke Delilah ru lagi ngelesing alam nong dagi boy jongka dagi rukam jipen bej jongka kalau lihat kiai ban pen bej yu Samson baru Samson ulangat akan shrip ke jongka kum maka kateng juga long Delilah kum ru long kikam ki jongka laton ki jing thua ki ba thua mo ki ba suggest ki ba ang baka kan Delilah kamut flirtatious kamut ke jingim juga mo don ki boong bagi thua baga Delilah ro kadai ke we di nuti ki baju don ki baju syang ki baju eye service ase ngalam ong hagi temple jong ki tu ki nong made blai thau jong ki Philistia hagi ki po ngi so tu ba ke Delilah dai ta ma kalong ke brio ke ba ordinary Hari kadai ke beri ke badan le sing alam nang ke don ki jinglong baman ki don ki min sem baman ki badan haga jingim ki jongka. Namar ba ki beri ki sipai ki ban man ong balai pampa balai pampun syai ma ensnare entrap ma ya u Samson pen be u Samson. Para bor ke ma bon sin ki beri ki hak hagi ai kum kini ki jaj pop kum kini ki daina marba kadon ke mensiam baman ma kadon kini ke seductive spirit ma kaba pen be iki breo takadau ni ke janmin ngakran krang ikani banglong ke jingi kai yang abri fi bangin long mangin nang man pet mat man pet ki kmat ki bekenja man sim jongal fi kenang manginum ham akum kini ki jaj man sim amen. U Samson, u kentai mardor, ya ke jingkot ke Ktien U Blei. Bat ya kata ke jingpa ke Ktien U Blei, ke jingim jingku pun pendam. Kata kalau man pelat iki kun Israel, na kita ki nong shun ki jongki, ki bilang ki Philistia. Hynrei penban u Samson mah lakan oi u. La ringpa u, la riam u, dak Delilah mah ha ke yingchan ke jongka. Akan matia juga. But u Samson uklet ika jingkot ke Ktien U Blei. Uklet ika commission. Uklet ika mission ke Ktien U. Kaba u Blei lu jiet kerpang yu. Shua baga kemi Ktien U kan pun yu. Layak biet, layak mat. Latap matlah iki kemat. Ke Ktien U. Daga Delilah. But ke Bible ke itu ingi. Bawa lapoi hidup ke por. Bau keluar banyak tu. Na hai ke syong ke bor ke Ktien U. Ngalaman ong bau Samson mau le bit. U Samson u fail ban itu u fail ban recognize bagi Delilah kadai ke nong shun ke Ktien U. Sim la pet ye ka bagadai ke nong shun ju la sim ka kum ka ai. Kaba kham kerpang haga mensiem ne haga do not ke Ktien U. Vi ke Delilah ka don ka plan. Ka don ni ka plan ba ka don ni ke jingtmu ba ka ta ka plan ma ke jingtmu juga kalong man pengat man penbet. You Samson but kum no ban job but ka da job hi shai ka do not ikom imo ka do not ke Ktien U but ka ba khat du ma ka shet ka layu. But u Samson ru u ha ungat haga ni ke jingsyukor. Vi kaden ke jingsyukor. Kadon ke deception ke batrai hangne. Ke batrai hapdeng jong ke Delilah but u Samson. Don ngawai ke jingong ma no ki por hendai biong ki jong do not sleep with your enemy. What you tia mo what you shong what you tia mo but u nong shon jong pi what lagi terpa what lagi terwa mo ya ke partai borok ke we what lagi terwa ya ke spa ke poru enrai kan mau. What you shong, what you tia, but unong shun ke jong pi. U Samson, habang ipay ke jingim jing u shong u tia, but ke nong shun ke jong. Ngalaman ong ni pon ni klep mat madon sibon ki beri ki badon ki Delilah, ha ke jingim ke jong ki.
Kila melong ki Delilah ki bekenjaman sim, kila melong ki Delilah rumah ki bahagado. Haga bagi pulut ke por, haga bagi tiak ki dem, mo ki share lang ke juk ke Jaintia. Mo ki flirt bagi jingem ke bekenjaman sim. Ngitip syai, mo ngitip syai, badan shibun ki beri mo ki tiak ke juk Jaintia bagi ki bekenjam pertai, mo jangan ni ke pertai. Kita ada juk kan nep tap ada juk kan nep ring kuat ben ong ifi ni pon ni klip mat kan ma hogawai ke Sngi la pi syong pi tiak lang ha juk kan nep tap ada juk ke blanket kan poi ke Sngi kitu ki jimle mesni ke pi bori aga jim pi kitu hi mo kin saksi kin sepenyap op pi hang tu hapo Jaintia ni thon gam ben clear ke ni ba ro khai mom dai man ai lat Bagi ni judgment sim paman, maka nyok menrung hagi ying kisam. Hai bang ipet ke GM jung Samson, barakhat ke jing le jung ke ong ni pinas dang meneh. Ke bas news dan rai don katu kat ni. Ke gi bakrau ke bau Samson ule. Upeniap shibon, upeniap syajar mo kinong Filistia, nang ta mo upeniap using, nang ta don shibon ke gi bule barakhat. Ngim man klet ikata la tho ike jingle ju la tho ike jinget ke jung Samson mo haga kitab ke Hebrew mo ke sti Paul ke Hebrew nam cut way to cut balai puar la tho you Samson langi pe ike jim you Samson ngi I kum long mo fail a tragedy a tragic hero hynrei la tho you ba la tho you po ke kitab haga sti jung Paul ke Hebrew nam cut way mo ngi so tu pleng bo U Blei mo wala U Samson ulong kumni roi ki Sngi ki hagi ya ki Sngi ki bakado jung Samson ngi ibu Samson U kelak memut bagadai kata mo keba pun subha U Blei hari ke bedai bai poi habedai hari ke bawan ke bedai bat ke jing mo ke jingkok brai jung kado U Samson ke jinget jung Samson ka pet no kami no na ke jingim ke jung Samson man ga por ba hap man ga por we kynduh temptation man ga por we kynduh ma ye ga jing pun shai jang ga do ka jinget jung Samson kam shim na don hakmat kai bu I ni mo ne ga jinget u kalaman shi ma poi sha ga jing be kala monong ulang foolish U Samson don gi por tunginya pe chi shu kendiat mo inside ani por ni klip man nginya pe kendiat Como bu Samson mo hile akai bagi Delilah. Hile akai bagi kinong Filistia, bagi sipain Filistia. Hagi juga por bu hile akai bagi kinong Filistia, hagi juga por U Samson nganye tu ifi utunju U Blei. Dan lightly gi jingja. Nang Ktien U Blei ba pilak ban syam nang nang bakat riu hi. Hagi ba U Samson Hadin ba U Samson ula lej ula im la sa bat ke Delilah nginda puli ke Bible ngi so begini ki jingja ki long wood hynrei ngi so tu ba U Samson ma U senchar ulong ku munang bishar ar posnam le sing ala bonong ke jingadai ke jungu ba ke Delilah dei tan di ki Sngi di ke tayo le sing ala bonong la dei di ki snem ke jingadai ke jungu bat ke Delilah namar ba ke jingadai ju Bat ke Delilah kala jrong kala slam ma bud ki Sngi ki ya uplut por haga ying jain Jaka uplut por haga kamatia ga jongka U Samson bat ka poi ka por bagi Filistia ki tip ba U Samson U eat ye ke Delilah ki wan shaka bat ki ongi ka penbe ki kula ban ai sbai ban ai pisa I ke Delilah ban tip ma hangno ka bor jung U ka syong krang makinyo ban kam ban peniap U Samson bat ke Delilah ba ka yo ye ke ni ke jingduwai kashimika kum ke mission ke jongka ban pendap amen Kashimika kum ke mission ban le ye nak menta ka jai ben riu Jaka ban le ye nak menta ka ri ke jongka bata bang ngi pulik ting jung Blei ngi syam aba ke Delilah kala penbet U Samson ka kali U hai ka syong ka bor jome aga dekat ke banyo ba pra pin syam ang tu U mok haba ka kali ke Delilah ka kali U Samson hai ka syong ka bor jome
Tay thua si yang ama ngakwa mentip dia. Atau dia nong shun matang si Sngi ar Sngi unai kanda kelipi pimjen na ya thua hai ka bor jong pi ka syang lemdai pladon ke jingadai bon snem. Amen. Lemdai pladon ke jingadai bon penai bon snem. Dai hang ta kan bau nong shun tak daw ang fik ni kalong very deceptive kalong syukur bahag ni. Kani ke jingadai kalong syukur hadu kata-kata. Maka jingtemu jong ke Delilah kadai bay take ban penyam kale mele kapeni dur bhabriu kapeni bakai you Samson kapeni bakai telut bar you Samson Rai Samson namar wala yamat la biet padeka sim la itu bagani kadai ganang syun ke batungan penyam ye ke jim ke jengu oh kanungut kisam kanungut kisinrang kentai bat sinrang Nuk ki pun bare maduk ni ki Sngi mentah. Kan ngut syuk ki bangat kum ni. Kan nu terligi hieng ki pai. Kan nu terligi long yang sam ki pai ki pra ni ki Sngi. Namar bang ni fail. Namar bagi breu. Mo kim sim la ye kim la ban itu. Ya kata ka mensim ka bersyukur. Ha ka ubreu na ka breu uwan man lek. Ha mat jong pi. Tak ada pi syam pi mat iki bersosi. Mo si bon ki breu. Ani ki Sngi kolong kena nang kena. Pinang pak kat pras nem kai teng la yok hun. Dak kali ku pa syai dan kpa dan Yesu kalau gay bersosi kadau boleh barkai namar kadau kadangum kini kejai mensim baman ke bertraikam ke bertemu men pencat iki kelung la iki kenal iki rangba iki ki berloi kum ki kon ke stan tungin don yo mensim tungin don ke jing aju mensim ko jumlai haga bengela men penyeper iki jai mensim you ki betray amen aga syongka syoman Idon kam mentip, idon kam manwa no trai. Umdai mensyubit, ya ka dua kada, umdai mensyubit, ya ka bisa tengka, umdai mensyubit, ya ka kali, umdai mensyubit, ya ki bite, umdai mensyubit, ya ki ni kita ibar khai am. The what you try, what you khamat ke jong blai ban tuai khamat jong trai, long trai, peninga, ai nga ka brio ke badai, ai nga brio badai, kang ma ka ying ka sem jong ala shai singi khongti, makinum safa. Langi tuai kum ta ngi wat khamat jong blai, nginum ham. Ke Delilah hadir maka Sohthri bakala you Samson hagi kti jongka mentau Samson la long kum I puppet la long kum tu I jingiakai kulung kum tu I kon riu hagi kti jongka menta kala pensat kan bamon menta you Samson Barka poi ke por, barka shimi ke kabu andala poi ke kabu, andala poi ke por ke biang, ke por ke bala I bah. Kapet banu Samson la shop bit, dan bor syu, utang katang syukran maka ngalam nong, uniu la jam wap lawap. Mdai baka tiang ki kintien, telit jongka em, rengah kwab nong, dan ki mensim baman ki batrai lembah jongka. Kapa penbit you brio. Kakali kong, hey kasyong. Kabor jom Samson ru, ujubab ikas ngap wom ni. Lada wang bat Samson lo angaka dekat menyo. Lada ki kuam yang ada ki nyau teli ki tri, im ki bempat yap saw dengan satelot. Bat ngan longkum uwei pat ubriu. Anda kam tama ki daloi ki Filistia kila walam aka nyau teli ki tri im ki bempat yap saw. Kade kala kuami odaki. Bat kala don kinong up kibaya up haga kamera kham syapo ti kalau ang kini ki Filistia kin sakem ya me ko Samson ti ulap that igita gitri kumadukut usaihon haba uday yakading kumtai ka borjung shem latip uyele akai Samson uyele akai ba ka Delilah uyele akai ba ka jingkot ka jing Blei utunju ya Blei haga ju opor marginegi ngamna tip ha rekaway mga tip bagi nasar magi don gisnyu ki don itu ki loks pendapet ki Israel pinlap itu ki rabi ki kinong Israel itu ki pangyong ne kita ki lapan tang lapan gerpang de bakin em gajing em balong nasar ne Nazarite ne Nazarene ma ki don itu ki snyu ki bejong ma pan klong ki bam ju sat ki bam ju pelat ma ki don shani
dan giba jubu nyau teli mau tigi lux dan giba bo kambon bat kom ta ter. Habu ang nyau teli lese udan nyau teli kini ki snyo tiba la thain. Kalong kumba kalong haga juga puar kumba u ai hin klem da tip yaka Delilah. Kalong kumba la ai hin lupa. Kaba ar ka klib yang ke Delilah do kumno man tip hai ka bor ka jome ka syang. Dekat bekat wei kadar uang ni sam uang ka klib yang kumju. Tiulong haka ladakin tang syukom yang ada gi telai temai ya ki bam amsyim la trai kam tingan satelot. Kiliwat telai temai. Kia Maria tu gi dalai jangi Filistia. Manai wat telai, dengan raut telai temai. Kate you Samson. But ko ang kumju kinang syon ki jama ki Filistia ki yang man kemme u Samson u ke na batia ma ku punjukot itu gi telai barakhoi. Kadala kai bahang niru ko ang melam liar nga. Hagabalai sin. Kadala ka keli u Samson u ang larapan tan. Uang larapan tan. Larapannya tan kita gi jingdor unyu kli jonga dagata ga jingtain. Ti u tu syang tama uang ni dekat ke ba kini dekat bekat lai. Dekat sau. Ti kala pen scam yaka hausnar. But kalau ang kiki Filistia kin sakam me ko Samson tiu la ki jaj na ka bayot ya ba la rong no ya usnar jong ubem lem bat kata ga jingtain de uang la patai ni usnyo jongai ni ki jingtain mo pen sa pen scam mo de usnar hau bem mo ngan satlat ba ngan donbor hynrei hang taru uhieng ura lang bat bem ura lang bar khoi angta bat ka ni ka Delilah ka Sohthri bakamla rai ban pen bit you Samson. Rai kala persyang. Bakala persyang kala pen bit. Kala pen at you. Kala pen le, kala pen I duri besosi ba. Kani ke Delilah. Kasaman yam. Baik kalau pen setia mo ke Bible ke hidup ni sangap ngan polifik om ni. Kati kalau ong hau kumnu mela ban ong. Ngai iet ye pa. Haba kada nu jeme kamlong ringkat bat nga. Mela ibenye nga kumni la laiwat. Ba mem shim la yetu anga ha ei ka shong ka bor ba jongme. Te haba kala yai pen setia yu hala ka Sngi. Dalaki Ktien. Bad kala penbor yu, kamen sim jugu kala pisah kumban sayap. Fika Bible ko ang, fika kawai ke Shillong jong ke Delilah, kalang persistent. Kayai tur si yai tur. Kayai klong si yai klong. Hadu menapoi sepua ke donut ke jang u Samson. Madon gibrie ke Balang kum ni. Kiba dat, what you want. But u Samson kadu. Ba ko ong mi iet yang ah. Rai men pen I ke jingi ke jama yang ah. Oh kat nungut kibriu. Kan nungut ki kun sama surang kedai ki bangat hagi tagi kentien. Nga iet je fi. Weru ong nga iet je fi. Dang ya te dang ya iet. Dang ya kynduh te dang ya iet, dang ya puan te dang ya iet. Dalam hadian kat tu kat ni, mendon syuk kata kat jing iet. Kat jing iet ki ong ma karung na jingkang, kami pa na jingkang iet. Bon ki long yang ki long ta. Haba kani ke Delilah ka sang penbit. Ka sang man keren. Ka Bible ko ong u Samson kamen sim jengu kala pisah hadu kata-kata. Kapoi ke jingkadon ke jingele. Kadon ke jingele jeng Samson hang ni. Ha kamen sim ke jengu. Kadon ke jingele ke bersyirkai.
Kalau ke jingle apreng umun sim jang U Blei wa pen kynduh yu Samson. Kadon ru ke jingle jang kado ru haga juk por. Tak daw ke Bible ko ang ke mensim jang u kala pisah kumban sayap. Udan haka verge, udan haka tedu, mo udan haka takatemir. La un pelat nem, la un ya thot nem, udai haka jing shisha. La un ya thot nem ya ke Delilah. Vi ka don ke jingele. Hadu benda reveal ya ke secret ke jengu. Saka nong shon. Ka don ke jingele ka bakrau. Hapo ka dok nut. Haka mensim ke jang U Samson. But kadu ke Bible ko ang ula pla ba udai uai. Ula pla ya kate sangap Bible ko omnit kan yo. Te ula itu aka hala la ula itu aka yala ka dok nut baru la ang aka kerserti kamshimla day ya kli jonga na bangalong unasar ha U Blei na dok ko puak ka kemi jonga lada un ki yang te ka board jonga kan let no nanga bat ngan setlot bat ngan longkum uwei pat ubrio. Vi ka mission ka kam ka mission jonga Delilah kalong ka banwat hae ka syong ka bor ka jawu. Bat kalawat, bat kalatim, bat kalashem. Lembaga jingiasyllok. Lembaga jingiasyllok kalap kayo mantip hai ka bor ka jang U Samson ka syong. Laban ong baka Delilah ka don haga political mission ngalaban ong. U Samson pada udon haga fleshly passion penja ya ga jingkwa juga do ke jong. Haga kelemat ka ba U Samson wi tu. Ba udai nasar. Umun sim jong Blei u kriya no na u. But ulong kum ki wei pat ki brio. Kan mau ka bor jong u ka bor jong Samson kam syong house new jong u. Hari ka bor ka syong hau trai. Namar bala penkhen ya kata ka jutang kum un nasar. Tak daw ka bor ka jong Blei ka kriya no na U Samson. La kem you, la show you. La peneran you Samson. La rakibain di kinong Philistia you Samson. Baka Bible ka ito yan mi kila kem you mo ki klaw wat ki kmat ki jong u. Bat la pen mat la sisendon ya U Samson. Finopuli jingkain nang menriu. Tukat panikong terter along mana. Bagi ain bagi hukum jong nasar la thoa ang toter. La jit U Blei ba ulong nasar kadon ke por. Batang haduk katuk kanis nem mo kinlong nasar. Bat hadian kata kila man penkhen ya ke jelong nasar. Kila man sabam, kila man sedi. Lang tah bagi penkhen ya ke jelong nasar mo utu nasar wahab ban lek khmat jong rangba Diengdoh. Lang tah wahab ban ki yu snyo jong u bar khoi. Bat hashim tu snyo bat bantang khmat jong U Blei kum ke jingknya khmat jong trai. Kata ka dai ka anjung nasar daw nasar ukwa man penkhen no lanai ka kut no kata ka jinglong nasar. Hynrei bat U Samson ka per. Namala jit you nuk po jagami. Mdon pot ya U Samson amen. Rai ngi syam ngi peit nak ting Jo Blei. Ba U Samson baka jingot ka jingki ka Delilah ya usnyo jung Samson. Kalong ka ju ka poru ba penken ju bor ya ka jutang ka ba U Samson ulai te bat U Blei bekum U nasar. Baraba unasar U Samson u ya tho. Ya gani dai ka tu ka por klip mak ngalaban ong ipi ba U mensim jong U Blei ru u kenria no na ka jim ka jong u. Kama U Blei mingi syakri di U Blei babat bakan mau. Ya ka jutang ka bangi te bat u. Ngi bri teng ngilak man klet no. Rai U Blei klet ya ka jutang ya ka eki bala klei mo ki bala klei naka shintur jonga ba jong fi
takadang ini bon sumar ayungi kren ayungi pla hakmat ke jong Blei. Makan poi ke pot bo Blei ma un sim jing khenye ke ni. Blei un ong yang api Blei un dawa un pan nga un pun kan mau ye te jutang ke ma ngam pi ngi te ba du. Pi Blei bengi sekri du Blei jong ke jutang. Ubat scam ye ke jutang ke ai bola klei ke ai bang ubat scam ye kata. But udah pendap du ya kata. Ke jing pun khenye ke jutang Blei Sohthri. But uken riak but umen sim ko jong Blei uken riak no Samson. Komo nas dang na pi mana Samson la pen kenyot gi ain barakat kum nasar. Tara Blei uken riak anu ukle ma ulek sibon ki ek ulek gi kam auria but kum tar. Kebesusi kalang bau Samson uri alais e ke jingkat ke jong Blei andala dir pat kapor. Andala kem you, andala set you kumakoidi, la tap you spot bindi, la pelong you ma haga Jaka juga kada, la tek du Samson ma bontan itu mau terlihat, terlihat jimbam nang mentagi Filistia. Naga Shillong krau poi syatai syapo syatbian. Naga daun, nama barak koi kadai, naga dau jangga jingkwa brai jangga do. Kawai ke mangitanan. Hapreng kini kini barak koi ke Shillong jung Samson. Hakapor jangga jingiaroh jung uwan you trai. Ba unyo bor biang. Uwan you trai unyo man penyap biang ban keput ya gini ginong Filistia. Kapan bau Samson ukalang mamun. But ushim ka full responsibility yagi kam ki jingle ki jinguhi. Kau maaf ye syam ke jingim ke jengu. Pina pulik Bible mo hai tu dekat ke bekat do pin syam haga Sngi ke ba uriap na Samson roma usim rengkat lang bat lai hajar ngut ki mensim jong kinong Filistia haga ba open kelon ya ga tu ke temple jong Dagon haga ba kila shim yu kila wan ra yu ma ban banye lekai ban pelang yu kum iwe i jingi lekai hakmat gitu ki dalai jong ki Filistia. But ke Bible ko ang ke jingiap jong Samson ma ka ula penyap sibon ki brio ha ka Sngiap jong ban slinter jong ke jingim ke jongu. Hot ngi na ko mikting jong Blei bau Samson don sibon ki kam ki ba kraw wele man ga pot bau mun sim jong Blei wan hiar hu. Samson habangi pet sisua ke jingim ke jongu. Udon ke Jingduwai. Hagabe day, udon ke jingtlat, hagabe day, ke jingkwa brai, jingi kmat ke jingu, ke jingkwa brai jongado. Ubrai plat, kwa plat iki. Mari ke niki jinglong jingu. Kalong kembau syukur, kalong kembau syat kala, yaki kun Israel, bat ye Blei. Hagabe ki Ktien ngalaban ong, ma bagi kmat ke jong Samson la klau yaki kmat jong Samson haka Sngi ke ba upet ya ke Delilah piyo kata haka Sngi bui i ke Delilah dai ke tu ka Sngi ba dap klau lupa yaki kmat ki ba kenjaman sim ki kmat do ki jong ban ya ke ba usha klau haka tu ki Sngi ki ba khado ke jingim ke jong Oh, kan nungut na peranggi beriu, kan nungut na peranggi rangba bergilong kami ma, kan nungut na peranggi Shillong mekentai ma, kibalong kami hagi ni Sngi mentah. Oh, husiar ba. What I bagi ai jong pertai, kin tap matla bagi penyot ya, ega GM ke jong fi ke bakenja mat sim. Ke Bible ko ang lapen yot ya yu Samson lakan oi ya yu. La kem yu, but la penmat la yu Samson. Kalau kau mengting jom Blei de kelenong bakan de dekat ba ar bu ar, hagi Sngi gi bakat do, ke Bible ko ang bau snyo jong ma ulami pat biang, usnyo hynrei ke dekat ba ar bu ar ne, hynrei usnyo ke kli jong ula sedang ban mi pat hadin balaki yu. Hangne kani ke jing ong ini Ktien kani ke dekat kai thu ingi. Kani ke kren ka thau syapang. Ba Samson
Undau la don ang tu hapo bindi. La syate la syakhom menta. Ukelak mamut biang. Upai biang show trai. But usautu ya ka jingkat ka jong blei ha ka jingem ka jong hynrei la dir pat kapor. Usautu menta ba udei u atyar jong blei. Usautu menta ba udei u brio bla jet kerpang do blei. Hynrei menta dan shu ki khman. La shu ben le ei. Kanega jingang ba usnyo ju usnyo haka kli jungu la sedang ban mi pat biang hadin melaki u ka kran Jepang ya ka jing kala mamot bat ka jing ban thamai ya ka jinglong ka jing ban thamai ka jinglong nastar jungu khmat jungu blei kamut ba u Samson ma u yate jutang yang bat u blei kum u nasar amen vi u blei bingi shagri de u blei ba kloi ban ma kawai ka pengen ma yu nga ba ka jing khat ba ka jing ai jung blei ma mdon ka jing kala ma kamdon ka jing kala hangta u blei ba kloi ban ma haba u Samson ma u renew ban thamai biang ka jutang ju bat u blei u mense ma ko jum blei u wan biang u yo bor biang u Samson kani ka pani ka jing sngi ka jung blei ka pani ka jing ka jung trai oi u blei u la man pan yo pat ki khmat ma ki jung u bla du hynrei u blei shimla le ya kata wal da u la ban le ya kata ru kawai ngi ben so tu ya ka ai ka bang la bet ya kata ngi ham man khe ya kata u Samson u long ta u hab ban khe u hab ban od ya ka ai ka ba u la bet hari kawai ka bang sonat ba u blei pada ma u restore ki khmat i ba kenjaman sim ke jong u Samson amen wat la don chu ki khmat plo ke jong u la khlau kini par khoi hynrei u Samson u peitmat ki khmat ba kenjaman sim jong u ki pliet yang sasisen bat u sotu kat no ulong u ba kador kat no ulong ma u dei u bla jet udai u kiu bela jet jang u blei udai u briu bela jet ya ka ba u blei lo jet nado shwaban pun ya u haga kpo jang ka kemi u Samson mo ngala bon ong u miss ya kata ko ultimate plan ke jang u blei haga gm jang u do ikani u miss ban long ba un long so way uta unang palai jong Israel hadien kum u Moses amen Moses ngi so to day one of the great deliver ikikon Israel. But dan should ikwe ginang bishar ke ba oblay jet kerpang ba unda pa du angel ba kerpang ju ban lek ban kran hagatu ka long yeng long sam. Dai ge ke balang kerpang ni dai ge ba pala do kata haga jingsi shau Samson nang udai ban long unang bishar ba krau ba hadin ju Moses le sing ala nong. Hynrei uni ma u Samson miss gani ka plan ga jong blai miss kata kadau kalong ba shimla pen ba klum pen la pen dam la dia ya ka man ga jong how mun sim jong blai bo nyalam you bon guide you klum pen dam la dia hangta hynrei bon sien asul si nong ba pen dam la dia tang hakmat tang haga jingkwa brai jaka khmat bat ka do ga jong Syamangan perkut dengan puan ni ke Jerman. Kadon ke jingiasyllok ke bakan jaman sim ke mong angi fi mana. Haga jingim ke jong Samson. Umun sim jong kado. Bad umun sim jong blai kini giasyllok ki khun haga jingim ke jong. Ke Bible ke itu ingi nak syiti jong Paul jingang sikinong Galatia nang basan de bakan riu khat pra. Ke kran ke itu ingi. Mo bakadon ke jingiasyllok mar pasya apreng umun sim ma bat kado ngimla ban penhun bara artli nginomla banyak lang bara artli u Samson u haman siwi kador ke barem u Samson u haman siwi kador ke barem haga ba u IT no la ka GM ju haga jingkwa brai jengado ke jengu Kado jengi Delilah em nginam la banyak kun. Iki temaga bagan jaman sim. Dah kado ke jonga ba jongfi.
Ngiton kam yu mensi makut jong blai banyarap yang ngabri pi ban pensyai bor yang ngabri pi kenang mangin la ban job ige jing pensyai jong kado. Amen. Dalam dia nginom la. Ngiton kam yu mensi makut jong blai. Ngiton kam yu trai, ngiton kam yu blai banyalam yang ngabri pi. Ngiton kam barabor ban pen hapo ban wan ra gani kado hapo jong mensim jong blai. Kung gikon Kristan, mga upol, Ukraine gini sinong koren, kasiti ba ningkong no makandai to kaba arpanyo, Ukraine Jepang gani, badalay ruem, ngimday man siya, baka do mo, bakan sarong, kam ngimday baka do, bakan yo, bakan liak donbor, yung umunsim, jong blay, budan na po, jonga ba jong pi. Hynrei ngidai ben hapo ai kado, ngidai ben ring mrau ai kado, ngidai ben ai lat bu mensi makut jong blai, unyalam un kait ai ka jim jonga ba jong fi, barabon ngidai ben saknar pna ai kado ka jonga ba jong fi. Amen. Uyanis ka shti ben ningkong ju. Lalu ba ada kal bakan nyau ka kran ni kata. Baga jingiasyllok, ka jingilang paralok, bat ka perthai mo, ikalalong ginong syun ka jong blai. Hang tu Yohanes ujier, lightly ki jingkybrai, jingkwa brai jong khmat jingkwa brai jong do baga jing sarong thala jong ka jingim. Hang idon ni kini kan mau ngimlong ngimdai ki brieu ki jong blai. Ngimdai ban ailat begini bikin job ega GM ke jonga ba jong pi. Ngimdai ban ailat igini bikin overcome ega GM jonga pi rengi day ban mo ngi day ban saknar igini barakhai. U Jesus Christ suang ikin tin. Mo haga pod bo dwai po bed get semani. The spirit is willing but the flesh is weak. Hynrei uang us blai mo Jesus Sohthri ega jingklot isenran ju makim la ban syong ban dwai. Hynrei kawai kentin ke mga sunat buang Jowai ba pinom sut saka jing pun syoi. Boleh bon ngihap, boleh bon gibreu. Hagi di Sngi mentadan si bon gibreu ki syakri jong trai. Si bon gibreu, si bon ki stan, si bon gibreu ni Sngi menta. Bon gibreu ki hap. Ki hap kai bon sin ki hap dai hakan ni, haga jingkwa brai ki khamat jingkwa brai jeng kado. Tak tahu ngam pingi de man pikir bah. Ayungi le, ayungi keren, ayungi yai kum nungi pej. Upal wang Timothy wang flee youthful lust. Wang kerja. Nagitagi mo kijing pa ba kijing samla barokhai. What I bagitagin one, kinyale ay kajim jonga jivi. Upalo ang shiti jongus galatial nang basan ka absa wang im namun siem ru ya ru daw mun siem jong blai. Amen. Ngi bar khot ngilong kibla khot bla jet do trai. Redon na preng jungi preng ila sya. Ya usaitan ba un pendukut no ye taga jutang. Kebangila ya te bat ublai. Kumu Samson. Ubado no ay kabor. Ngimsim na la banyakhun. Ngimsim na la banyale. Ngikalalong mo tangki. Ngikalalong tangumti isim ibaret ibangat akatet. Hagashrib. Namarba ngimsim la yaine bat ublai. Ngimsim la buram ya kata ke jutang ke bangi te baru blai kidau jong ke jing pen ken jong sibon ke jutang ha ke jingem ke jongi kalong namar ba lakan oi thia yangi lapen matla yangi degi ai jong kene ke perthai upolu ong siksti jingu sigi Thessaloni wong to kierno nagi jilong auria barokhai nagi kam auria jong ni ke perthai pat barok dan ke dur jong ke jinglong baman pengentang jadi pen khoi jadi IT bahali su trai
tapi le kata pinya nakwe pinya ke jingjab nakwe ke sngi syakwe ke sngi ngatho ang ni dak pareng sngap manong kem ni syamangan penkut kaduk kawai do not lay your life sngap kom ni do not ngatho ni do not lay your life at Delilah's lap, for there you will lose your strength. Rather lay your life at Jesus' feet, surrendering all, for there you will find the strength and power to overcome all temptations. What them hapane jong ke Delilah. Marhang ta pindu ikabor. hynrei to them haki kejat ke jong trai. Dapat pi IT lut le dia. Be hang ta kan pinyo ke bor. Pinyo ka cipin syai bor bat ke bor. Hak ba pila ban job ye ke jing pen syoi. Hak ni ke sngi. Ra pi Sohthri ba pila pen dekut la pen khen ye ke jutang ke jong fi bat U Blei. Dan ngadon mono la pen dekut ini ke jutang ke ba judan mensya bat utrai. Kadai ke bor ke ba pen thamai biang. Jadi kemat jom trai. Hari ke janmian. Amen. Boleh film lang belong untuk kebriu. Mo haga gospel du Matthias nombor arpun riu. Keberung untuk kamera bu Jesus usyang. Kawan ra itu dabi alabasta. Kepenpai berkata itu ke jingubi. Nak klik jom trai. Bad deki umat kayam kasait deki umat kasait yaki kejat ke jom Jesus Christ. Pada usnyuk kanya terkiang ikijat kijongu. Boleh ngam pi ngimlong kumta agadi kesui. Boleh ngin pelut por syawai pat. Boleh ngin le sya ban sya kenoi tia hagi Delilah jong ni ka perthai. Tongin sim karai di jen be badong trai ngan jiet trai mangan syong mangan dem hagi kijat kijome. Namari hangta kain trai nga Sohthri ngan yo ai ka bor. Bat ka jing pentamai kaman sim ka jim ka jonga. Hallelujah. Amen. Tongin ya aingu utrai ni ka bor. Hallelujah. Trai wan khmat jome ko pa ni ka bor ani ka janbiet ablai ka trai karnat ko pa. Iwan man aingu man songu eme trai karnat ko pa ani ka bor ni klep mat ko pa. Trai ngali ya so ni tinga jome trai karnat ko pa ani ka sngi. Ka pengen mawingi trai karnat ko pa. Ba trai hapne jong Delilah ko pa. Hynrei trai ki kejat ki jome trai mangin plut por ablai ko trai karnat ko pa. Trai ngi duai ni ko por ni ke janmiet ko trai karnat ko pa. Wat sya trai bagi jingkwa brai jingduwai trai jingkwa khmat ko pa. Kini bikin yo banyale bikin yo banyak trai klik aga jim ke jongi ko pa. Trai kum ki kon ki jome trai mem kwa ingi mangin yai. Kum ni ko pa trai karnat ko pa. Rai me kwa trai ingi mingin ya du mun sim aku jome me kwa ingi mingin long blai alam du mun sim aku jome trai kanat ko pa trai kanat ni ko po ni klip mat ablai ke trai kanat ko pa don na plain jungi ni ke sngi ko pa trai kanat ko pa trai ngila sya riam ko pa ngila sya ring pa trai ki ai jong ni ke perthai ko pa don na plain jungi trai ngim sola syu ban light ko pa trai nakani ke shrip ablai ke trai kanat ko pa ke baman syaitan ko pa la pengat ke trai kanat ko pa rai ni ke sngi ablai ko pa ya so tinggi jame trai baitan ke bor ke jame trai kanat ko pa ke bala ban pelait ingi trai kanat ko pa ngedwai trai ni ke sngi bakan dan ke trai ke jing pelait ke trai niki jai jinglong niki jai mensim paman ko pa ke bate trai i khon ke jame trai kanat ko pa trai ayu trai kile alendat ko pa ayu try bagi tap kan try kanat ko pa haga jim ke junki try but no ki atia ko pa but no ki kan oi kan try ke jingtia ke junki try kanat ko pa try memi tip ablai kan try kan ke janmet ablai ko pa try what shot try bagi ta kan try we kan sngi kan ke bagi peniap kalai ki ko pa try kan ke sngi ko pa try kanat ko pa medan bat ngi try kanat ko pa melawan ke try men pelai ngi try ngini ki sai kom jung baman baro ablai ko
ke trai kenat ko pa trai me kwa me ki khon ki jam trai ki long ki break ki balai luat ablai ke trai me ki long ki break ki balai luat ki bila ban shakri lai luat ya me ko pa trai kenat ko pa klem kanu ke jing te trai klem kanu ke jing pen rem ablai ko pa trai kenat ko pa trai wat sha trai bu syaitan ko pa kin klau no ki khmat ki bakan jaman sim ke jongki ko pa lam ne ki khmat do ke jongki ko pa trai ngeduai ke ni ke sngi ko pa angin pet ngin kmi shame ko pa pliet ki khmat bakan jaman sim ki jongi trai ni ke sngi ko pa angin nang man pet ko pa ke kanu ko bha kanu ko sneu ko pa kanu ko syukor bat kanu ko badai ko pa trai ngi u samson ko pa kat no trai bu syukor ko pa u ha ba ke jing syukor ke trai jung ke Delilah ko pa trai hadu bonda he thu ke trai hai ke syong ke bor ke jengu ko pa baru hak bon siu de ke dor ke baram ke trai kenat ko pa trai mam kwa ngi mengilong kum ta ko pa trai ngi ai nguk ngi ai ke baram shame ko pa hallelujah according praise and worship you want to come on to ni yang lang ni ke por ni mani trai shipor ke bagi praise and worship you want to come on nyalam ngi adon na preng jong fi hoi nganum khat chakmat banduai ngam kwa man pan le ra ni phi ne rei phi hi pi so tho ki badan ne ke Jaka ki bat ki ba pet ni yem man pet shali sngi lu kum jo pi so tho pi tep la ga jong ka jing ke jong phi pi tep hang nu pi tlot bodu syaitan utip ye kata pitip hagano ke Bynta juga GM jong pi duna buat pitlot bah ka baidai buat kibriu badai hang taru bu sai tau nyele man pengat yo le se don na French people ada mengat lupa ri piwan je seng piakun piak sai piwan je seng pi mani piero itrai pisngau lai luat mereka long tang shipor apa pilih pai buat siang pisam kani ke ju kate epi kate si te ko ka banong ifi ne ke janmian balai pin ban tmai le kombo samson pun tmai le baru trai ai usnyo bekerja men sim abang nong shon abang nong shon ke laki la sela kni no ya kata ke Shillong lui ke Shillong hak ke beli ai ke GM ke Jofi syak botus nyu bon mi pat yang suci sen ke batawi ke jimban tmai ke jingadai ke Jofi bat utrai un pun sai bor biang fi ke ni ke Sngi tengenya mani utrai da do nu bas ngomo hak majungi ngawa banmani kanyami banai go donut basmongom da donut basmongom hak majumi ngawa banmani sim kedap jiwa
Sha yêu mình xem một khối trong người. Sha yêu mình xem một khối trong Blei bun trai apa trong phi dengan apa ni kencam. Sha yêu mình xem một khối trong Blei bun baik dengan jem ke trong phi. Kaliga spirit, kaliga jai men sim paman, katrai barba ini kisngi pamanta. Man kasi ang trai pen khoi ikmat ke jonga, pen khoi ikishkor ke jonga trai, pen khoi krim yang shintur jonga trai. Ya pan fikir bah, kena mikran ayu mikran.
Hagigitab kebariam dong lak man maaf yu Samson. U Blei dong lak man penyopat hau Samson. Kat no tam mengini ke Sngi Bynta mengi ima ke ya jong ke jingai ke jong trai. Tonginem sim kaiinem lek kai bagi jingai ke jong Jesus Christ bala ayang. Nginem lek kai bagi jingkot ke jong Blei bala khat enga bodi fi. Nginum tunjuk U Blei. Kau nak finas sedang menang anum khot ini no. Rai pihi belan ni ke Jaka, but pihi bapet ni. Pi Sohthri ni dia ni kapor. Kesyong ke jingadai jong pi, buat U Blei akan ni kapor. Mangitip, ngatip. Bangangam lak man bure khamak jong trai U Blei wi dut yangi baro khoi hanu ko Bynta mangiduna hanu ko Bynta mangitlot tongin pan bor no Blei mangin lak man Jowai mangin rung siga Jingduwai siga jingiasyllok man kapor mangin job siga jingpensyoi. Hallelujah. Try nga aingot nga ay gaburam siyame ko pa. Try nga ngay nga janmiat ko pa kadon ka restoration nga try kanat ko pa. Ngay kadon ka chipan thamay ni nga janmiat pa yano try hapling jungi ni nga janmiat ko pa. Try nga aingot nga ay gaburam siyame ko pa. Hakatang Jesus Christ Nazareth. Amen bal amen. Pila ban syong ni por ngang IT na open ya jiseng. Anh ngồi U Blei ke Ktien ke jongo. Ke Bible ko ong ba an syukur U Blei jongi. Kum bau beriu u bet kum taun ot. Na dau bet ha ka doa un yo ot ya ka bapun. But la dau bet hau mensim un yo ot nau tau mensim ya ke jing embam jukun. Romans pra iwe ka ong. Ba amdan jing penrem ya utau ba hapo o Jesus Christ. Barok gibaran hapo o Jesus Christ. Amdan jing penrem tang bala da kiyat kat ko mensim. Kat kum ka doa. Amen. Tiyan ka por ngina poish ka bawai. Agar pat ya ke praise and worship kan ai ka we jingrai praise but na din ang tan la dep nga sa gerpat but nga khat so bhaya I ba Orrington well rani ben ai ya ke jingkyrkhu pen wa yangi Tugil lagi ni jeng lang ni ko pa. All the chains are broken. I've been set free. Every word you've spoken is watching over me. How can I stay silent when I hear you call my name? Living in your presence, I'll never be the same. I've been found.
your embrace makes me want to sing and celebrate. 'Cause I see the wonder of amazing grace. I've been driving this down in Jowai. All the chains are broken, and all the chains are broken. I've been set free. Every word you've spoken is watching over me. So how can I stay silent when I hear you call my name? Living in your presence, I'll never be the same. I've been found in you. Now I'll sing out your truth. My lips may shout of praise. Now I'm gonna dance through all my days. 'Cause I see the wonder of the loving way. So much joy in your embrace makes me want to sing and celebrate. 'Cause I see the wonder of amazing grace. I've been following you. Oh, I've been found in you. Now I sing out your truth. I've been found in you. I've been found in you. Now I sing out your truth. On my lips they shout of praise. Now I'm gonna dance through all my days. 'Cause I see the wonder of loving way. So much joy. So much joy in your embrace makes you want to sing and celebrate. 'Cause I see the wonder of amazing grace. 'Cause I see the wonder of amazing grace. 'Cause I see the wonder of amazing grace. Jome trai Jisu kenang bangin numla ban pendap ya kini ke jingkwa ke do ke jongi nyai ngoi me trai Jisu nam tau syakri jome bala bet yu sembai na ka ktien ke ba em ke jome ai be kinda runga ke download ke men sim ke jongi bangin nang la ban yai do men sim u ba khoj u jome trai kam tam ha bang em ke ni gi sngi ke ba e gi sngi ke ba khadu trai menang yo ban kyrkhu yu ya ka yeng ke sem ke ju menang yo ban pen sle yu menang yo trai Jisu ban kyrkhu ya kini gi syakri trai Jisu na pastor PR Diengdoh pastor Zenith Khonglah pastor Wanchan kini ki basan kiri rangba ki longpa ki longme trai mente song lang ya ka jingiaroh tili lang kawai kenang bangin laban penjar ya ka lama ka gospel ke jongme ak bangin lang laban job iki wei ki ben sim ki bakodor ban walam syaka sem syaka hima ka jongme trai Jisu ngiai ngoi me trai Jisu dalau jong men sim u bakot jome ya ka ba me mala shemti ya kini ki jing syakri nadu basdang hadu bakut hadu ka wai no jong kini ka por ka bakodor ka bamta baki ge barok ki bangingi la pendap kila kiu sot akmat ukpa jongme ba beneng badaga jingit ke bas kem kat ku menaka ktien ke ba em ke jongme ngila yo ban mat ngila yo ban dieng ha ka ba wai no ka jingai ke pada biang ka jong trai bo nang penem jong yu Jesus Christ ka jingit ba ka pada bam chikut ka jong u blei pa lembak ka Jingiasyllok ke ba tiang ka ba penchat bor ka jong men sim ku kini lai hawe kin long ringkat bangi kin long ringkat bat kita ke ba mane dam sim ha ka nongrem ka ktien ke ba em ke jongme nadu menta bat shadow ke arta ki ba bam jukut amen but amen tungin ni onglang laisin yero itrai we are lai yero itrai yero itrai yero itrai kani ke jing syakri kalawai tungin ya kublekti iwe iwe